Kani ka por ka bementang kwa ban ya kren bat pi da ka banga ai da ka nuksa. Hakani ka por ngadon hakani khmat jong ni ka machine ka ba he ba kade ka crusher ka ba pen pra ka batliat iki mau. La khat ka crusher namar ba ka don ya ka components ya ka bala khat ka crusher ba ka trekam kum ka crusher ban pelwet iki mau ki ba he kano ka teliat kani ka pen wan ro shi size ki ba pher bala khat ikar ka machine ka crusher machine bar ki don ki tiar ni ki don ki pinions ki don ki nut ki bolts ki don ki engine ki don ki motor ki don kita ki crankshaft ki don lut hang ni ya la khat ya kani ka machine namar ba ki don kita ki part saka ya ka bakala ban trekam ro kumta lada kam dei ka machine ngem la ban ong ka machine re namar ba ka dei ka machine ki don ni kita ki tiar gitar ka trekam kum ka machine tak daw la khat ya ka machine berni ka por ka kwa bon wan ra fi ka nuksa nagani ka machine la khat ya ka machine ba ka de ka machine namar ba ki don ki tiar gitar hang ni ba ka trekam kum ka machine tak daw la khat ya ka machine bar ka ta ka de habang wan ra shapang ublay la khat yo ublay namar ba udon ya kita ki jingle ya kita ki jingla ya kita ki jinglong ki balong kum ublay tak daw la khat yu ublay nginom la ban khat ublay la da umdan ye kita ki jat jinglong ublay udan santli ki jinglong ya ka bangiem la ban pen kala la da umdan kita ki santli ki jinglong umdai ublay ka jinglong ka beningkong ublay udai omnipotent god ublay omnipotent ka bamut ublay ba kraw bor baro umdan da ka way pat ka bor hakani ka perthai bani nujor bat ka bor ka jong blay ka bamot hi mla da ka no ka bor bani nujor bat ka ni ka bor ka jong blay tak daw la khat u blay omnipotent god marudan ya ka ta ka bor ka ba umdan bala bani nujor ba ka ta ka bor tak daw la khat u blay ka ba ar ban long blay habdan ya ka ni ka way ba ka ta ka dei ka omniscient ka mut u blay u ba tiplut ye ki baro ka ta ka ba ar ban long blay wa habandan ni jinglong ka baar bagata ka long omniscient lene ublay ubatip lut yaki a baro ubatip yaga ba shabar ubatip yaga ba shapo utip yaga ka ba laja utip yaga ka ban saja utip yaga ka ban salong yitagi baro balakhat i ublay namar udan yaga nega jingtip omniscient god uba tip lut yaki baro ba ditang ublay batip ya kata batang ditang ublay ubla ban ya thu lupa ya kata ni ban ong lupa ni ban kren lupa ya ki baro utaw de omniscient god the all knowing god saka balai de ublay ude bandan ya ni ka jinglong ude bandan ya ni ka quality bagata ka long ude ban long omnipresence god omnipresent lane utaw ublay ubadan hagi jaka baro tading ta lada umdan ya ni ka jinglong umla ban long ublay udan hakani ka jaga ka banga ngayeng hapo India Meghalaya udan ro syari Amerika hakani ka juk ka por udan sa beneng udan sa khandau udan sa jaga baro ba uta udai ublay lada umdan ya kani ka bor lada umdan ya kani ka jinglong bandan haki jaga baro uta umdai ublay la khot ublay namar udan ya kata ka jinglong ka balai ka jinglong ka basaw ublay udai bet ubasdang bat ubakut umdan syo da waypat lani umdai ba la penlong yu na ba unsalong ublay uday na do basdang hado bakot uday alpha uday omega ka babel ka ong kata pagka babel ka ong uday basdang uday bakot uday baningkong uday bakhado uta uday ublay umday bala penlong re uday balade pelong ba umdan menur bala pelong yu ulade lupa balade pelong lada udan ya kata ka jinglong ka dei hang ta la khot yu kan ublay saka bakhat do kabasan balay lakhot ublay namar ba udan yaga jinglong kabalong eternal kabamot hi bahau kamdan ka jingsdang lene kamdan ka jingkut hau kalong bi bom jukut hau kalong bom jukut balakhot ublay namar ulong bom jukut eternal god but habang ipej yagini ki jat jinglong gini ki santli ki jat jinglong ki jong ublay umdan weiru ubriyo hakane ka perthayam ubadan gini ki santli ki jinglong latno satang ujisu dei tang ujisu ubadan gini ki santli ki jinglong
Badayang ta ngi kum ki Kristan nginget ba udah blay namar budan borok santeli kini kijat jinglong. Lala ong omnipotent God ne blay wa klan bor ngi i ya kata ka bor hau Jisu. Namar u Jisu udan ya ka bor ban pen sange wa ki eryong. U Jisu udan ya ka bor ban pen roy ya ki kpu. U Jisu udan ya ka bor wat wan pen em ya ki bayap. Kata ka de ka bor ka jong blay. Ba empat dan ubriau kan ka pertai ubala ban le ya ka ka bau Jisu le empat dan hadu mentai empat dan. Tading tam u Jisu pen pau ya kan ka bor kenang bu pen pau syangi bangin su to bagan ka bor ka ba udan kam dei ka bor jong ubriau ka dei ka bor ka jong blay. Omnipotent God udai tang u Jisu ubadan ya kata ka bor. Ukran uding nombor utem uding nombor uyap no. Ngi Ukran ya ka jingem kawan jingem Ukran ya ka jingyap kawan ka jingyap. Udah itang blay ubala ban le ya kata ba Jisu udan ya kata ka quality the omnipotent God. Kabar Jisu udan ya kata ka jinglong ba ulong omniscient ubat tip lot. Jisu utip ya ka donut jengki parasi. Ukran lupa ya ki bat Ukran bat gini kita scholing ngo. Ong filadap kran ya kata. Utip ta ya ka ka bakiladap mut lupa ka donut ka jengki. Utip mau ya ka basdang utip mau ya ka ban sawan uya tu lupa ya ka baro. Bading ta kwa banong fi day tong blay bala ban ya tu lupa. Jisu uya tu lupa ya kata ka sngi ka ba unyap ya kata ka sngi ka ba unmi patro. La itu lupa kumno ban shitom yu la deb itu lupa kumno ban uzalik ci Jerusalem sya kam sya tit sya bom hadin nang ta ba un sayap aga ding phna ga singi ga bala un mi pat ula deb yatu kita ki baro ba dei tang ublei ubala ban yatu lupa ga jingyap ba dia kata ga jimi pat utip lupa ga future bula deb tip lupa ga past ro u yatu lupa wong ngala deb dan shwa ba Abraham un dan ngala deb dan wong Uyanes no pun baptis wong hoi ngalong haswa jong un reu la long shwa ban yanga hakado la kha shwa nga han reu ni ula deb dan shwa ban yanga kamut dei tang ublei ubalong kumta tadau Jisu udai omniscient udan ne ka jinglong blay hau bala khot ye uru ublay namar bu udan ne ka jinglong blay omniscient utip lut omnipresence kata kadai ka jingdan haki jakabaro lana kan ne ka por ka jrong pelan dengan syu lingkot Jisu ong kum ne wong lada piaseng ar ne lai ha ka kerteng ka jonga hang tangan don rengkat bat pi compare piaseng ha Indian ha Afrika ne piaseng ha Amerika hangno utrai ong ngan don rengkat bat pi udai tang blay ula bandon rengkat hagi jakabar ngasngo budan ha ka jakaru kat bangadang kran ni ka kubor udan ha tu ka ying ka jong pi ka ba pi snap compare fidan ha fidan ha India fidan ha ri Amerika fidan ha utrai udan ha tu ka jaka ka ba pi snap ini ka kubor Jisu ong ini ngan long rengkat bat pi halaka ski wong tado ka bawai no jeng ka pertai utrai ong ka tau Jisu Ukran ne omde ubreu Jisu Ukran wong ngan long rengkat bat pi halaka ski hado ka bawai no jeng ka pertai wong nganum no i pi dele nganum le lendet no i pi dele ba kata ka dei tang jinglong ka jong blai bulong omnipresent ya ka ba udan ha ka jaka ka ba fidan pidan sebeneng udan hang ta sekendau udan nang tau David wong ta sino ngan lek no muslim jame ladang siang gi jing thiang ti nyamra hang ta medon ladang ki sti jong sun beneng hang ta medon nga her se ge mingi na pong ti thap nyang gi jonga bagan her star hang ta medon bar se ta ke jaka ka badum ngan lek star melong ge jing shai wong sino ngan pet no muslim jame sino ngan ri na me udai tong blai ubalong kom ta bo Jisu udai uta udan haki jaka baro kata de jing long ka balai bo trai udan ka basau kata ka dei ka ba umju kala vi pli hebrew long khatlai de khat ba pra gong Jisu long uju menin menta shabam jukut fina pli kitab jim pau Jisu ngalong mga alfa bon omega ngalong ma wasdang berkut udai ma ubalong na bam jukut shabam jukut bat ka basan udai mu bolong eternal God takau Jisu ong utau banget hanga bo priang nga utau yo ya ga jing bam jukut dei tang blai uba aya ga jing bam jukut namar ma uhi ulong bam jukut tading tak tin ke jumlai ke ong langi pli ke verse ke bangia laklut baro yang ni slide khat reu na bo blai kata ke perthai IT no kon ba kamaroi bo wei banget hau un jatsu reu nyo ke jing imam jukut wei banget hau udai Jisu maru Jisu long bom jukut takada wei banget hau un jatsu reu nyo ke jing imam jukut maru Jisu long bom jukut tading ta la khot yu Jisu blai ukon jong blai namar udan ka quality jong blai
Pinyawi ki kerteng jo ki blay jo kini ke pertayam kim dan tangka wai ka quality ru. Kim dan tangka wai ka quality ru ban qualify ki baki de ki blay. Dai tang Jisu bala reveal de bala pen Paul de hagado. Bala wan shini ke pertay ban syayap haga ding penanam tangka pop ke jonga ke jongfi. Tang mau badan ya kata ke bor, tang mau badan ya kata ke jingla. Tang mau badan ini ke jinglong. Kaba pensisya ba mau udai ublay. Tala fim ngai dengan ong sakum nopat. Sedaka eipat ban pen ngai. Tala fim ngai sahi ke ba ngai nrei de pi ke ba ngai praise the Lord ya ro itrai. Pila pediang ke besisya, pila pediang yau Jisu ubalong kata ke lenti, u Jisu balong kata ke jing sisya. U Jisu balong kata ke jing im. Tadi dah pila pediang uam kala biang efi. Dan pediang jong fi ni ke poru, da si fim pat syai baro sikatan review snow ni ke kubor. Piong pleng si syau try udai besi syau Jisu udai besi syau fi kwa ben pediang u ni ke sengi. Ino ki blay thala ke jong fi, ino ki jingat ke jong fi ki bom dan nong rim deh. Buat you try mar la fi buat uam fi la buat ya ke badai. Jisu ngalong mangata ke jing si syah. Fi buat you ka mut fi la buat you badai. Kamu kata ke jingat ke jong fi ka mento ya fi. Pagkata ke jingat ke jong fi ka namlong le lano lanoro. Ngin dwai hani ke por ka mamenta. Try ni ke por nga wan ban aingo emego pai ni ke kubor ka mampen snow hangi. Namar try ni ke kubor ka pen si syah bau Jisu udai kon jong blay, udai blay. Namar udan ni kini ki santli ki jinglong jong blay. Patry ni kon jome ki le snow ka ktien ke jome ka kta, ka ktien ke jome ka pen kendo, ba ka ktien ke jome ko kon rat try ka pen thamai ka ai jing syai. Banga da nget ka ni ka sngi go try. Ba shibon ba ki pediang ye me try. Banga aingo ipi kong ba pi pediang yu Jisu ka snow ka ni ka por, ba pi pediang yu Jisu ka ni ka sngi. Aingo ipi hallelujah try aingo antani baru try ai ku blay ipi. Agar tenge jong Jisu ka ba pi pediang yu try. Ngakwa pin rai ka kti ke jong pi ka ni ka por ngan duai hallelujah. Try nga duai men kerku ni ke kon ke jom me try. But si syah ba kila pediang ye me ka ni ka sngi ka try kila pediang ye me ubalong ka lenti. Dei me ubalong ka lenti shabeneng, dei me ubalong ka lenti sha ka jingem. Ba dei me ka try ubalong ka ta ka jing si syah ka telong tenrai ka jing si syah dei tang me go try. Ba dei me ubalong ka ta ka jingem ka babam jikot go try begini ki kon jeme ki pediang. Belum ta sngi try la tho ka gerteng jigni kon nga kran ifi nga sngongo ipta jong pi. Ba ki angel ki tho ka gerteng ke jong pi ha beneng ka sngi la register ka gerteng ke jong pi. Ha beneng bara ka wi ka sngi sa play ka kitab jong ka jingem. Bala syam ka gerteng jong pi ang ta ba la pediang ye fi ken shabeneng namar ka ni ka sngi ka ba wi syam ye ka ni ka rai. Hallelujah. Nga duai nga kui fi ki kon ki kti ki jong fi. Bar ki ba baro ki bedan ka yeng ke jong fi. Namar jong fi long shabi ban play ya kita ki wei pat ki donot. Ba fi long ka lenti fin long ma piru ka ta ka jing shai fin long ka ta ka mlo. Ba lang ba jong fi shibon kin wan shau Jesus Christ. Para fi lawan nga ngai ka yeng kan yo em. Aba fi lawan kan shibon ki bahayeng ba sem kin yo Jesus Christ. Nga duai nga kui fi nga sngongo ya pi namar fi la pediang yo Jesus namar fi la ngai. Ba Jesus long kon jong blai fi ngai o Jesus de nong pen em jong pertai fi ngai bo Jisu dei tang mo balong bam jikot fi la ngai ane ke sngi ai ngo you try hallelujah try man ke ku ni ke kon jame begin ya na ka bor ka bon na ke jingai chike jingai tat do ke sngi jingwan jame hagar teng Jisu nga duai amen amen try na ke ku fi ha try nang per sla fi nang ai fi ke bor u Jisu u dei u play namar bo dan yiki jinglong gi jong u play ke ku fi ko bless shibon amen